Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Mauhati constituency kadai ka constituency ka bala benanam bha halor ka jing sneu jong ka surok bat kane ka jing sneu laban ong ba kadai namar ka jing bum shim khia jong gi nong mi khmat ki bala leit no ki pait ba jong kane ka constituency ki dang hab ban mat ya ka ju ka jing e hado kini gisngi halor kane ka jing sneu palat jong ki surok da ka jing ngau khia ka mensim u MLA u badai ru u MDC u ba Charles Marngar ha ka sngi tho ding jong ka tayo ka nriu tarik urisau arjar arpulai rengkat bat kirang ba nong kersian jong u kila lej bania kendo ya sembut menteri rang ba ka jela u ba Preston Tensong u ba pe ya ka tanat Public Works Department ban pen sngo ha u halor ka jing e bagi pat ba kia kendo Hagane kejing ya kendo na kaliang jong ba Charles Marngar ula IT da ka dorkas ka bala kedo baladon kamban shnano da ka surok intermediate lane na ka snong sonidan shadu sha umseng ka surok na snong umkra shadu ka snong suntumau bat ka surok snong ha ka snong sonidan habaya keren bat kilat pathai kubor uba Charles Marngar ula yatu bana kaliang jong u sembut menteri rang ba uba Preston Tensong ula ai ka jing kular ba mardor on batha ya ki officer ban penkre ya ka jing mang pisa na ka benta ban shnano ya ki tai ki surap kawai ka ba ngiwan ban ya keren manta kadai ka bai dei bat usurok ubadang sa na soni dan somsiang piu new surok musning jakirut udon prapau kilometer te menta 10 kilometer hadu menta ngimpat na kaliang ga jong ngi hapo ka konsensi nginang mat jing e namar ba udang sa hai tu rujuk surok na do menswa baga jing sneu ga jong surok tingi wan ban bu ke jing kerpat chi te ngi sokman hadin ga jing e kendo bat i na kaliang ga jong i la ai ka assurance bat ba ila airu ka direction ba mardor ban snano ki estimate ban submit no saka department kenang ban kaliang jong ke department kan yo ban le ka badon kam piu ni surok jongi u itongku bat usurok syapo asam jakirut kadai umsning jakirut ti na kaliang jong ka asam na jingking umsiang ha ka snong topatoli asam kila ada ban sna ka intermediate len tu basa hiu dei tang uni khendiat jongi 10 kilometer ti kalai kawan kala jenjar ti kata ka dei ka wei ke jingkerpat te ha ka juk ko poro ngalai ka wei pat ke jing tho ba for the time being namar ba ngi so thu kat dasna estimate ban submit biang ska department kat dawan kata ka surok tina kaliang ka jong ngi ngila kerpat roi iba in nyarap ban le ya ka repairing na ka banta kini ka 10 kilometer nang ban pesuk ya kelek kawan namar kumbolong mentahi ki kalerit le mlong subanya ma ki kalerit mlong subanya tang ki kali ke bah ka thleu ka bah ki don ki jaka ka blalong kum ka pung dok ha bat kum ta ter kene ke jing e ka bangiwan soi i tina kaliang ke jong i la ai ka direction ban pha ban submit ikani chief engineer ba unle kloi kat bala ya kani ke repairing te na kaliang jong i pen pau ka jing ai khublai i mar bang yon kendo i la sngap i ka jing kerpat ka jong i ka ba anang ta ba de ka wei ka surok ka ba ulong sisa ka but lom hi na kam ta ki nok sok snong ki bawan na seni dan na moteri na yamkhon na pamplang na pedeng nongrem na mar ki hap ya ileng ba na usurok morong te hadu ka snong umkra men ha kani ngi la yo ka skim na RIDF te khendiat kilometer ang tu lai na ne 100 kilometer approximately udang sa udai be usurok khlau be sudan mulumala usurok be kiti de ki breu ki kali ha portlang ki ya re ka porlior ke mla banya te yo ni ru ngi la bulang ke jingkerpat hai bat ya kani ru ilong ban pen kre noi ki estimate nang ban pha saka department te nang ta kadon ko ka snong ru asunidan namar ngidon lang na sunidan ru ang ni ka bangi labu ke jingkerpat ya ka internal road bat kum juru ka repairing hang te kata ka dei ke bangi wan na kaliang ke jongi tingi pen pau hi ke jing songu nam ta jong i namar ba ai ke jing kular ban kloi kat bala banirap yangi ke jing don kam jong ki pai ba ke jongi te sagawai pada ka bangi kwa hi ban pen pau ke jing songu nam ta jong i ro tang nam ta ke jong i re ke department borok koi khamtam yo chief engineer jong ka PMGSY engineer jong ka PMGSY ha ka bay dei bat usurok maurong rut sning maurong
Uniu surok ru las niu ba. Temena kani ngiyo ka PMJSY ke ba 1 kilometer. Ila trei udah surok. Ting so tenat besok kemen ba mental ada ban upload ya kani bat ngatrai kam slam show bakin khat tendar. Haga bede ba uniu surok umsning maurong road. Ka basa ka de stang kumba khat nyu kilometer ai. Te haga bede ba kani te ngi pen pau ko jing songo na kaliang ka jongi na marba ke department kala sim kia. Kila penrong ye kani bat ngatrai ngi nom slam hi ban yo uniu surok bat shen kin sakhat tendar. Bat ni kermen skamba kan long kumba ngila ya keren ngila pen baik. Bat ngangit kan long ke jengkerku nak kamta ki pai ba nong song snong ke jongi ki badan ha ke ni ke dong ka than ke konsensi ke jongi baru koi ha ke bagi don kam kerki yo surok nam ta ka suk kalet kawan ke joki kata umsning Jakirot udon berapa kilometer kumul ngai pi mana nado umsning hado ajiking usyang udon berapa kilometer dia ke bangi layo agis nam ke beladap kadai 10 kilometer kiyo nak awal bang Tika basa mentah kadi 10 kilometer. Tinggi wan 6 tahun surok badang sa 10 kilometer.